Hello guys, te lada don kito ki khynnah skul kiba dang ap ïa ka result jong ka matric lane ka arts jong ki class 12 ruh, te nga kwah ban wish all the best ïa phi baroh hi, na khnang ba phin dup ïa pass, ba phin ïa sngewkmen lashai ka sngi. Te don bok ba phin ïa pass lada phi peit ïa kane ka video. Te ngan shim ïa kane ka lad ha ka liang ka jong phi production, ngan wish all the best ïa phi baroh ki khynnah skul, lada phi dei private lane regular ruh kata ym lei lei re. Tang ba lada don kiba pass te sngewbha sa ïa khot, sa ïa khot dih sha lem ïa ngi, khnang ba nga ruh lah slem, ngam ju ïoh dih sha, ngam ju ïoh khawai pass matric re. Te lada don sngewbha sa ïa comment, ngin sa wan dih sha bam ja ha ïing jong phi mo. Te ki member jong ka jong phi production ruh ki don arngut ki ban dang ap ha kane ka result, te nga ngeit skhem ba ki ruh kin ïa dup ba kin ïa pass hi. Te ngin kyrmen skhem baroh, te lada don kiba ïa pass sngewbha sa invite. Ñiew shiteng. Dam ke thia. Te peit. Ka jaiñ coke ruh dang eh hapoh jaiñ coke. Dei mynta sngi sngewpyngngad ha ka bneng. Ong. Dang step dang chit sngi khlem don slap re. Ma ini dang step dang step. Ka la ïoh. Last uni. Khein nga o. Hey, welcome back te. Mynta ngan hap ku tympew. Peit. Ka jingki nga la rah nga don ha ïing hynmen. Te te ngan hap ku hangtei utu ba don hajrong. Namar ngam treh shuh ban leit thied ha dukan, te ngan shu thied hangne ba don hangne ha phyllaw ïing jong ngi. Oh, la lut une. Namar shisien nga la kheit o. Tip. Leit thied shibit na dukan. Te ngan kheit une khyndiat khnang ba i mei in ïoh bam mynta sngi. Te dang biang hi trai. Ki dang dap hi mynne. Ïoh bam mynta sngi te. Oi. Phi. Ki don kine ki dkhiew ne. Lem nom tu. Okay. Te nga ïoh tang ne, namar ba u la lut nangtei phi. Te ki la dap hi mo ban bam shisngi te. Sa leit thied shibit ei utu janmiet. Phi tip ba mynnin i mei i buh ka pisa 500, 600 tyngka hapoh ka kopi kaba don ha ka duwan ba ngi duwai te. Haba ki check mynnin janmiet pat de kim lap shuh re kata ka pisa ka don ha ei, te ka pisa ruh ka la jah, nangta ruh kata ka kopi ruh im lap shuh re ba ka don ha ta duwan jong ngi. Te to loss ei kumto 600 tyngka. O ba hangne ruh u don u tympew. Tang ba utei u la jrong ha. Ym don shuh re ka jingkieng. Nga ruh ngam lait kiew shuh re haduh hangtei te. Ko shu sa peit kumta. Tang bata. Une la dak ïa mynta sngi. Ka nang buh tu. Ko ïoh tyrkhong. Te mynta sngi nga hap leit pynthor hi, namar ba ngi ha u khymbat ngi to ha pynthor kba jong ngi. Ngan sa kynduh ïa ki ha dien kata kata ngi ngan khreh ngan khrum shuwa ki jasong ki. Te ngan sa kynduh ïa ki. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. Okay te, mynta sngi ngin kyrwit kane ka hali. Nga pat katai. Okay, phi kwah leit hata ha jrong tu mo. Mo tu mo ruh long heh hata. La phi kwah leit te ngan leit. Mo. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. Te long kumno, long kum shato shapoh ba ki ong maw thap kba dei. Nga ruh ngam pat ïoh leit hangto. Te ngan sa leit shisien ka sngi da nga la ïoh por. Te let's hope ba ngan ïoh leit mo. Aha, te mynta sngi ka shu hi ka style, tang ba ïapher une u sohpa ïing. Ngam tip re ki ong kumno une u sohpa ïing ha ka ktien Khasi. Te sa comment mo, nga ruh khnang ban tip. Te nangta extra bad une u chujing bam im ma, bad une u musla khlaw, nangta bad kane ka jar ryngkla. Te nga shet kajuh hi ka style tang ba nga kham pynpher khyndiat. Te ngan shet badum badam. Phi ong mynta ngi la khang la jrong ha une u khymbat peit. Une u khymbat uba don tang uwei uwei. Uwei bun ha une. Te kato nga la dep mynne te ba shi jaka i mei pat de ki ïatrei hangte harum. Nga pat de nga trei hangne khyndiat, te sa shiphang nga mut leit phai noh. Okay, te nga ngeit skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi, te mynta hi nga dang tu pynthor hangne. Kat kane nga la dep. Te nga ngeit skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video, te sngewbha sa like, sa share, sa subscribe. Te ban nangta ruh lada phi kwah ban follow ïa nga hapoh ka Instagram, phi lah ban follow hapoh ka Instagram. Ka link nga ai hapoh ka description, sngewbha sa follow hapoh ka Instagram. Namar ki video ki ban sa wan ngan sa post hapoh ka Instagram na ka bynta jong phi. Te ngin sa ïakynduh pat ïa phi lashai ka sngi, te kumta khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video bad sa peit kine ki video jong nga ruh kiba ngi pynmih mynshuwa. Te sngewbha sa peit, sa click ïa kine. Khublei shibun. Da nang kha pum ha kane khynrum. Ka long kein ba poi pa Anjali. Terkei ni ka cameraman no. Ka long kein ba poi pa Anjali. Ada.